Ka jingsahkut ki ñiut da ki bun bun sngi ha sor Jowai ka la pynlong ïa uwei na ki riew rangbah, u R J Mickey, ban wan hiar shaduh Iawmusiang ban pyrshah jur halor ka jingtkoh treikam jong ka sorkar ka bym lah satia ban teh lakam ïa ka khuid ka suba, khamtam ïa ki ñiut ki ñier kiba la sahkut da ki bun sngi ha kylleng ki bynta jong ka sor Jowai. Une u riew rangbah uba ju mih shakhmat man la ka por ban pyrshah ïa ka jingbret pathar ïa ki ñiut ym tang ha Shillong, hynrei ha kylleng ki jaka jong ka jylla, ha kaba u la buh ka jingkylli ïa ka sorkar ba mynta balei kam lah ban teh lakam ïa kane ka jingbret pathar ïa ki ñiut kaba ju jia na ka por sha ka por, khamtam ha ki jaka ba ïaid ba ïeng jong ki paidbah nongshong shnong. U la pynpaw ruh ka jinglyngngoh ba ki ñiut kiba don hajan ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills ki shu lang hajuh bad kiba la nang bun shuh shuh katba nang mih ki sngi. Bad u la buh ruh ka jingkylli ba hato ki bor pynïaid district kim lah ban peit ïa kane ka jingeh kaba la pynmih ïa ka jingsmaw itung kaba shyrkhei haduh katta katta. Ha kane ka sngi na ka liang ka Synjuk ki Waheh Shnong Jowai, hapoh ka jingïalam u President, ki la mih ban ïasnoh kti lang ban pyrshah ïa kane ka jingdon ki ñiut, ha kaba u President u la pynsngew ba lada kane ka jingeh ki ñiut ka nang bteng, kim banse ban mih shakhmat da kaba ai por tang katto katne sngi ïa ka sorkar ba kan leh ïa kaba donkam. Por shi por da ju ïa klam ïa kane ka problem. So, ïa ki bnai katu da em kane ka problem kam kane. Da ha ka jingïaklam hi wa u local MLA, wa u chairman ïa ka municipal, wa u DC la ju hi. Na ka por shi por dong ki wa to wa ïa cha shi kat ban ki por. Hynrei na ki por shi por i ju shi ju problem. Katu kam la tiaw tiaw kane ka jingeh ne sa kane. Ne da wa mem de wan kit ki kari ïa municipal. I ne liang Synjuk da chim i ki rai ha kine ki sngi ki wa i ne liang i to u thola di. Wa i nin da ïoh u chem wa u local MLA. Ha jingsiat hi kwah u chem wa u minister in charge jong ka urban. Hei wa u kamon leh hei u to wa ini jhep ïa u leh u ban kane ka problem ka juh shi ka juh. Ne da u mi ïoh u chem wa u minister in charge, local MLA da e u i ka assurance wa ong by Monday, Tuesday ïoh ki wa u ïoh solve ïa kane ka problem. I ne liang ka Synjuk hi dong i wa e por i hapoh shi taïew. Lada hapoh shi taïew kane ka jhep ne sa ka kam ni, i kam ka Synjuk hi bha chnong ïa put lang hi paidbah wa u thoh i ki lad wa u leh da ka jingïakhih wa i ne liang ka Synjuk da u rai kamon leh teng hapoh shi taïew don e por i. Kumba phi la i hi ka campaign jong nga, My Shillong My Pride. Ngi la leh ïa ki campaign kiba bun ha ki bynta kiba pher, ki shnong kiba pher bapher jong ka sor Shillong. Bad ngi la i ka jingkylla kumno ngi la lah ban wanrah. Hynrei ha kine ki sngi nga i ki paralok jong nga napoh Jowai ki ïa post, ki ïa ud, ki ïa ïam ïa kane ka marten kaba don hangne. Bad kumno ka ktah ïa ka imlang sahlang ba wat ha khmat office jong DC office ruh ym pat lah ban leh ei ei. Te nga kum u nongsor nong Shillong ba shong ha Shillong ba leh ïa kata ka My Shillong My Pride campaign, ka jingkylli kaba nga buh ïa lade ka long, hato ka jingbahkhlieh jong nga ka dei tang namar Shillong ne ka dei namar kane ka bri Hynñiewtrep hi baroh kawei? Ba dei hangta hi ba nga la rai ba ïa kane campaign mynta na ka My Shillong My Pride yn pynkylla sha ka My Meghalaya My Pride. Bad kane ka campaign mynta ka sngi hangne ngi ai kum ka My Jowai My Pride campaign ha kaba ngi la wan hangne ryngkat bad kane ka jingkylli ba ngi buh ïa ka system kiba kynthup lang ïa baroh, lehse Niger kyrteng iwei iwei, kaba kynthup ïa ka system ban buh ïa kane ka jingkylli. 50 snem, 50 snem haduh mynta ïa ka waste management ngim pat lah ban solve. Lano bad haduh katno? Nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ïa ki paidbah baroh kiba peit lyngba kane ka news channel ka jong phi. Ban buh ïa kane ka jingkylli, 50 snem haba ngin rakhe ïa ka jingjap jong kane ka jylla ka jong ngi, hato ngi don hok ban ïaleh kmen, ïaleh sngewbha, ban ïa risa ïa ka jingjap 50 snem? Ne ka donkam ba ngin dawa ïa ki nongsynshar ki jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla, ka ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ka rwai ka par, na ka bynta ka koit ka khiah, bad khamtam eh haba ïadei bad ka waste management ka ban long kata kawei ka sustainable development na ka bynta ki pateng ki ban sa wan. Te kane ka jingwan jong nga hangne ka long tang shi bynta ban ïoh ban ai mynsiem lem ïa ki seng kiba pher bapher, ki seng samla, ki seng nongkmie, ka dorbar shnong kaba la ïashim ïa kane ka jingbahkhlieh, ki la ud, ki la ïam. Hynrei lehse da ka jingdon jong nga, lada ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla, kata ka dei ka jingjop jong ngi lang baroh kiba thmu tang ïa kawei, kata ka long ïa ka lawei kaba bha tam jong ka bri ka jong ngi. Te nga kyrmen ba lyngba kane ka jingpyrshang ka jong ngi, ki bor ba halor kin peit bad kin leh ïa kaba donkam ha ha, kumba la ong i President, ba ngin ïa ap katto katne por, bad lada ym don, lehse ngin hap ban leh da kaba kham tylleh.